Ialehkai Indian Premier League haparing ka CSK Persia ke Mumbai Indians. Haba pai shigna ke Ialehkai ka Mumbai Indians kala job ka tos. Bad kala ailat ya ka CSK bantin nengkong. Haga palitit jong ka CSK kirang tit jong ka gilala ban Ialehkai bah. Haga ba gilala ban kamai hadu Spah neurons bad hap ri weekend. Naki pe over. Bad ka CSK kala book target ya ka Mumbai Indians hadu Spah prarons naki Spah pe balls. Bad haga ke palitit jong ka CSK Sanju Samson ulala ban kamai hadu Spah shirons nang benta ka CSK. Haba mi pai pat chaka palitit jong ka Mumbai Indians kirang tit jong ka gi claim la shan hakmat kirang kawang bol jong ka CSK. Haga bagi lala ban kamai tang Spah saurons bad hab baro ki wicket nagi khat kandai over. Haga baga CSK ka job ya kan ke Ialehkai da Spah lairons. Bad haga ke Ialehkai urang kawang bol jong ka CSK u Akil Hussein ule yo ban khor hadu saw weekend. Baling ba ke job ka CSK kala kiu sha ka kerdan ka basan haga mi yakin point. Haga Ialehkai Indian Super League happening ka Kerala Blaster Persia ek Odisha. Haga ke Ialehkai ka Kynhun Ialehkai u Aiban ka Kerala Blaster kala khor ka nam job hadin mukalala ban film ya ka Odisha FC da arla kawai. Baling ba ke job ka Kerala Blaster kala kiu sha ka kerdan haga mi yakin point. Haga Ialehkai DFB Pokal semi-final happening ka VfB Stuttgart Persia ka Freiburg. Haba pai sha ke Ialehkai baro artli Kynhun kia khai da marshi goal. Adu bokor ke khantai per minit ban riu minit ka additional time. Badai haga extra time kata haga minit ka Spah khat khandai ka VfB Stuttgart. Kali yo ban tiap ya ka gol pen job. Bad kalala ban pelim ya ka Freiburg da arla ka way. Haga Ialehkai MLS happening ka Kynhun Ialehkai uson ka LAFC Persia ka Colorado. Haga ne Ialehkai baro artli Kynhun kia khai klem la ban pengkhijar. Adu bokor ke Ialehkai.